Bidang sumbai piwaro ashkini ka program jongi ka Hope Channel. But hakani ka program in krench pang ka lindong ka bakhat ar ka subject ka Esther but Mordekai. Ini pet kendiat pang ka jing im jong ka Esther but Mordekai ba ke jing hikai ka bangi yo ling ba kani ka lindong. Ti swabing in sedang kwa ban kerpat ya imi ban sngubha ban ya laming ya jing tuai sedang. Tong ini tuai. Ko pa jma benang ngai ngoi mes ka de enam tak ne klip mat ha bang la ban ya don lang kum ne ban ya sam ya kitin ko jong me takat bangi ya kam syaprang ha ban ha ka ne ka jing ya pule ba ne ka jing ya discuss ko jong ya ka ne ka Sabbath school ni tuai ban ngi rupat ba me man pa im sim ko jong me ba ka jing start syam phang blei ko jong me ha lo jong we we knang la ban ban ya pule shai ka ne ka Sabbath school but knang ba ki wer gun yo ka jing sngo thu ya kitin ko jong me ta ma bi po pu jong ni na ba ni pan tem ka teng su su tem jong amen Amen. Kulesh bon emi. Bangin sedang ini pulih kendiat ya ka khot spellen dat jongi jong kani ka lendong. Ka ba syam ha ka kitab Isaiah ka lendong ka ba saup kendai ba khot ka ba dia ka ba ong ngan ai ru ya me ban long ka jing sha ya ki gentle ba men yo long ka jing pen em jonga hado ka ba kut ka perthai. Ni ka lendong jongi ka ya thu english panga jing ya shem jong ka Esther but Mordekai. But ngi iba ka Esther but Mordekai ki dei ki brio ki ba shong nong ki ba shong sa hari nong wei. Kemudian ki long ki brio ki bam shong ha ri la jong ki ki nong jiu ki ba shong ha ka ri Persia but ki la long mara ki ri ru kum jo ki jiu. Te ka ya thu engi ka ni ka nong ba ka Esther but Mordekai ki Hashem ya bon ki jing tenjo ka jing im jong i ka jing ka jing Hashem ka ba ngi ngim la ban mudur but ling ba ka ni ka jing Hashem jong ki ka ni ka lenong ka pen ingi wa kumno ka ni ka jing Hashem jong i ka jing Hashem jong ki ka jing tenjo jong ki ka long pen ban ka jing ker khu ya ki jat ben real ni ki breu ki jong ki hi kita ki jiu tingin pai nang kong shwa shaka sngi ka ba ning kong kata ka subject ka ba ong ki marau haka culture nong way kimara haka culture nong way kendiat kana mas ngutho sho ekani kalen nong I ba ki jiu ki dei ki bre ki bala sha penlong marau ki ri nong way ningkong hari Babylon bat ha Persia bat ter ki lalong ki bre ki ba la sha ring marau la bon snem bat hakani ka por ka Esther bu Mordekai du ki dei ki ba shong marau ni ba shong re tengen hari nong way kata ki hari Persia. But ni ihang ni ba ka Esther ka Shambon ki jing ka jing tinjo kat ba ki sa ka ni kari. But kam dei ka basuk ya ka ba Mordekai bakin shong suk ban plan ya ban im ya ka jing nget jong ki. But dei hakum kini ki por ba ngi I kumno ublay upendan kam wat la ki shem jing ki shem jing tinjo ki shem jinjar ndai ublay upendan kam ki. Tongin ya phai kindiat ka Bible jong I ka ba shem hau Isaiah ka lindong ka ba arp khandai ka ba khat lai ka ba ong namar kat kum uba uni upat lang uwan hajan jonga badala ka shuntur badala ki rimyang shuntur ki burom yanga henre ki penjengai no e ka do no jongki nanga bad ka jing shapting jongki yanga kalong ka hukum ba hikai yaki ka hukum brio ba hikai yaki ti ka jing hikai nang ni yo ba kasuk ba ya ka Esther ba Mordekai ki bre ki ba shong sa tengen hari nong wei bakin bot ya ka jing hikai jo ki bre hang to bakin im kat kum ka jing im ka baki im to henre ki la yo ya kata ka jing hikai ka ba shisha but wat la ki shem jing jinjar ki jing tenjo ban bot iki wei pat ki jing hikai henre ki bat scam ya ka jing hikai jing ki but bon sin kalong ka jing hikai yang iru but ki jing sneng yang iru ladangi lami na layeng la sem malit sa shari nong wei ngi kala penban ngi kala kum kitu ki bre ki basa sto ki bam dan ka jinget ti kata ka di ka wei na ki jing hikai ki bangayo nang ni ladangi pharu shau ka kitab Daniel kalendong ka ban kong kabat ka lendong ka balai ka lendong ba khandai I ke jing shem jong Daniel ba ki parlok jong hari Babylon kat ba ki shong marau ki shong sa tengen ngi ba kibon ki jing tenjo ki bagi shem handai ka wei ka jing hikai ki bangai ngiyo nang ni ka long ba wat la ki shem ki ni ki jing ki jing tenjo ki ba
ri nong wei ka ba ki shong ka pen hikai ki jing hikai ki ba pher ki ba ya pher na ka jinget jongki henrei kim shimla IT hakita ki jing hikai jongki wei henrei ki bat scam ya ka jinget jongki ban ngi iba wat la ki shami ki jing ru ki dang don ni kata ka jing suk ka men sem bat ka jinget ba ka jing shisha kandang yai ne ladangi yai ne ya ke jinget jongi ladangi bo sa kita ki jinget jongi ka jing em jongi te hoot wat la ngi shami ki jing janjar henrei u ladangi bat scam ya jinget jingi ho blay un ai boringi banya le kita ki jing ki jing tenjo ki jing em jingi ta ka di ka jing hikai jong ka singi ka baning kong te ngenya phasho khndiat shaka singi ka ba ar ban sngo tho sho ki jing hikai ki bangi yo lengma ka ni ka kitab jong Esther ka jing shem jong Esther ban Mordekai tengan kerpa je dafi ban yara pen sngo tho engi ka jing hikai ka bangi yo na ka singi ka ba ar Kublai shubo ni gani kalat kini kasngi baar ka mat pedeng jongka kedai haka ying bishar hari nongway haka ni bi ngila ban yo kijing kai ka tukat ni kawai kedai ka jing IT lut jongka Esther ka IT lut yala de met min sim show blay kam de ka basuk kam kumba ongusar kam de ka basuk ban let chikata ka ying usim habau khot ya ka henrei ka ai met min sim show blay leni ka yo let's say ka don ka jing snow ba kam long capable ban long kata ka sim henrei ka let da ka jinget ka don ru ka jinglong ka babha ka don ka jinglong ka ba eat yo blay la da kam don ka jing eat yo blay ngi tip shisha kam la ban let onda ublay leni onda usim ula khot ya ka henrei ka don ka jingit ka don ka jing eat yo blay but ka don ka jingit how blay te ngi rukum ki advantage ngi bon sen ngi ong bangadei ka kentay ngim la ban let ki dei kitchen rang ban let ban play gospel jong blay henrei ngi la kum ka Esther ngi la ban let shikikam ba ublay ukhot yangi te ka point ka balai ka Esther ka don ka jing start kam don ka bon sen ngi ong ya ban let ledangi let she ngi ban pla bangi de advantage ngi ban share le ngi ban pla bangi de ya ka identity bangi bat henrei bon sen ngim de ban le gum taw habang yo what yo u Daniel ru u pla handai don ki situation kumno bangin le te ka Esther Mordekai ulahika ya ka kumno ban le kumno ban pla kumno ban ngap hakano ka por ban ngap hang leni hakano ka por ban share ka ta ka jinget jongka handai ka Esther ka ngai yo Mordekai ka point ka basaw ka long ba u ka ngai yo Mordekai ngitip ba ka Esther kam don kpa henry ka ngai ba le tips ngi kumba Mordekai uhikay ka te ka Esther ka pen isisha ka jing long jong ka ngai thau blay ka long ka brew jong blay wat la ka don hakata kari Persia ru om don bala ban shim ya kata ka jinget jongka ka yai pen ya kata ka jinget jongka tangi ku ki advantage kentei ngila ban pen ya ka jinget jongi ladangi don ro ladangi don hani hang pune ladangi don shabar kari India lene shaka ki bom don advantage ru ni tip basisha ba ngi ublay ula ban pedon kami ngi kum hakita ki jakaru kublai shibon eda pi ka tu jing ba tai jong pi ha kum ki kin thei babat ya ka jing ngi de ban bod ya ka nuksa jong ka Esther kum ka jing pin hikai jong ka Bible kublai shibon e ngin ya sho khmat ban ngin ya pet ya ka sngi ka ba lai kwa an kerpa di emi ban ya rap sung tho sho engi ka jing hikai ka mangi yo na ka ni ka sngi ka ba lai kublai shibon ya kalat ta ka ni sngi ka ba lai ka kran shphang ka jing phla ka ba yai ne jong Mordekai tela pi ki ba to ya phai ki Bible jong pi sha kitab jong Esther ko nong ka balai kong ko nong ka balai khot ka ban kong hadu khat san
PE hang ne ba yau haman lap penlong sim dau ahasaras. But de hakane ka klip mat ba onda yu ula penlong sim ula don ya kabor ban hukum ya kibriu hima ban dem yu. But ek ba jia ba phalla ta me hang ne ba Mordekai klem da pendem yala de haman. But klem but kata kalong kadak jong ka jingbom buram. Namar ba tung ti Mordekai bat kumka ka jingmi nakane usim haman ula dombat uda bitar bha. But let kran usim ahasaras upan ya kabor ban sina ya ka ain. Ban pin sitom bat penyap yo no jai ban riu hapok hima ke jong lada kim mane bat pen iburom na dem usim haman. Bat ngitip hakeleng jong kadek hima la don kijiu. Bat kijiu kibut yano ya Mordekai. Bat kane ka jingle jong Mordekai kawan ra ka jing maru ya kijiu. Te ngila ban yo sibun kilasan nakane ka sngi sipang ka jinglong jong Mordekai bat jong haman. Nan ong ipi Mordekai ka baule klem da ya thu ba udei unong but jong blei. Hendre upun da kikam. Ke Bible kam da batai syai bha balei bu klem da pendem yala de usim haman hendre ngitip ba Mordekai de briu jong blei. Bashani hau blei bat ba ijau blei ba but ya ka jing shisha. Ulong ba yang scam ha kata ka jing tip ka jong sipang ka jing shisha. But walawan ra ka jing mah ka jing jong bat ki briu ka ba but yu hendre yang scam. Tama pi bat manga ngila ban yo ignuksa. Teng ka don ka jing jit ya pi bat yanga hapadang ka kum yangi kisamla. Hapadang ka kelas ne bat ka jing sakri yo blai. Hatong ijit ban late class hakikinta jong sabaton ne hatong ijit ya ban mane yo blai hakikinta jong sabaton. La ne hatong ijit ban le ka kam ko babhane ban le tang ban pasngau bha ya kibriu. Kine gidei ki nuksa ki bangila ban yo na Mordekai ba ngimdon kam la dang ngi long kita ki bas kam ki kam ko jongi kin putni ngimdon kam ban ya thu lingba ki kitin ki jongi bar sa ko ru na usim haman usim haman long batrang ki katak burom jong perthei ban sha mane hakibriu bat ule ka uthmu ban penyap ya kinong jiu baro ki bom mane bat bom pen iburom ya bat kene kalong ka bama ya pi bat yanga ni de ban husiar ba ya ka ka bangi thrang ya ka bangi kirni dei ladangi long ki bas ngaurit ngi dei ban kan mau katakan yarap yang ngi ban kan mau ya oblei ya ka bangi dei ban le ya ka bangi nginom dei ban le dei bangi nom long ki bas sarong dei bangi long ki bas ngaurit ta kuble shi bone emi ka to jing batai sha jong pi hot Mordekai don bon ki jing hikai bat kata ka de ka weni ki ba phila wan la ta kuble shi bone tinya sho kham shakmat nginya pule sho shpanga Esther ba Mordekai ba karpa je Benezer ban yarap pets ko tho sho ingi kasngi ba saw ka ki jing hikai ka bangi yo ang to kuble shibon higani galat hagani kasngi ba saw ka kren shpang na ka benta ka ba kum kane ka por na ka benta ka ba kum kane ka por ladangi pule yaga kitab jong ka Esther ndok kalnong ka ba saw khot ka ban kong ndok ka khat saw ngyo yaga ne ka jinge thok khana shipang Mordekai bat ka Esther bat kumno ba Mordekai uyam ktang bat kumno ba ula yatho yaga ne ka jingmyang ktang jong shaka Esther ka balong ka mahadei ka jong usim te ngyo hang nei ba ka jingli hang nei ka ong ba balai balaniau ba ka ne ka por ka long ka ba biang ya ka Esther ba kan penpau ya de ba ka de ka jiu hakit ngyo ba ka ne ka jingli ka ong balai ba ka ne ka de ka por ka ba biang ya ka Esther ba ka penpau ya de ba ka de ka jiu hakitu ki por la pun snem ba ka ne ka Esther ka la yashong ba usim ahasaras kam penpau ya de ba ka de ka jiu Hendrai balai pat hagani ka por kadai ka por ba biang tam ya ka ba kan penpau ba kadai ka jiu
lada pi pet ya lada pi pai ki Bible jong pi gal nong ka basau ka khot ba khalai ko khat sau ngan pule ka khot ba khat sau ko ong kumni namar lada pha phan sngap no jar ha ka ne ka por te ka jing rap bat ka jing pelait kan mi ya ki jiu na ki wei pat ka jaka hanrei pha bat ka yeng jong kpa jong pha pinjot no but ai batip la se pha la wan shak kata kahima khnang na kabanta kabakum kani kapor ngiti ba ka Esther ka dei ka jai briu jiu but ka sinshar ha kahima ha kahima persha kani kamla banlong rengio iba ublai udon ka ei re ka ba kraw na banta ki briu ki jong u ngio iba lada ka Esther kam dei ka ba hade ha to kapor ngio iba anda lada ka leit hakmat jong usim ngio iba ka katkum ka katkum ka ain jong kini kinong Persia uno ubriu ubawan hakmat jong usim klem da yo ka permission dei ban penyap yuto briu le ne ka to ka briu wat la pidei u official le ne wat la de pidei ai ka mahde jong usim pidei ban cha penyap la da phim yo ya ka permission na usim tingi iba ublai udon bat ke Esther balai ba ublai udon bat ke Esther ngio ila people hang to ngio iba ka Esther kam sneu halade kam sneu serong ba nganga de ga mahadai usim penyang ba yanga hande ka haswa kata ka ong ka leche Mordekai ka ong sneu ba sha jing it bat duai ong ye kijiu mdei tang mame ong ye baro kijiu ong ya baro ki juba kin siang si kin yam ketang bat kin mane ya ublai bat pan ka bor ya u khnang ba un pelai yang ina kane ya iba ke Esther kam leit de la de hande ka leit chwa ublai ka ai ya ki jing e jong ka ha ublai bat ka leit no sha us em ha saros bat ngia I ka ai ka bakut ka de ba ya ka dot not jong us em ha saros lapan kala la shu ban pen kala ya ka ain hande u at pat ya ka we ka ain u ai pat de ka we pat ka ain yo iba hang ne ba ka ai ka jing sneng ka bangiyo hang ne ba ublai utip ya ka ai ka ba ula ha ka jing im ka jong nga bu jong phi tang tem kum ka Esther ngim seo tho ka ai ka ba ja ha ka jing im jong ngi henry to shenya ya ublai na mar ba udon ka benta ka ba kraw ba ha ka jing im jong nga ba jong phi la dangi ngi sha ya ublai ban pendon kam da u yangi kumba sha ka Esther bat sagawairu kan mau ban bu shwa ya ublai hakmat kum ka Esther yo la singi la ban ong gani ngala ban la gani namar ba udai uba jantam bat nga un pediang nga hade kan mau ba ka Esther kam la kumta ka le shwa sha ublai ha iba rit tam ngi de ban chanya I ublai da dangim chanya ublai ha ga barit tam kum ka Esther ublai chanya ngi hakikam ki bakraw da dang ublai la da pikwa ba ublai dam dan kam pi hakikam ki bakraw to le shwai ki kam ki ba rit but ai ba ublai unyo ka jing shania na pi hakikam ki barit kumba long ka Esther kane ka dei ka jing snang ka ne ka sngi kumlai shi bon benazar ya katu kaching ba tai shai jong pi ya kani ka singi ka basa tangin ya shosho kham shkmat bangin ya pet ya ka singi ka basan ke ka jing hikai ka bangi la ban yo tinga kerpat ya Gideon ban sungwa ban sung tho engi ke ka jing hikai ka bangi yo nang singi ka basan kublai shi bon ya kane ka lat ka sngi ka basan kamat kadai ka kamba jong ka purim ngakwa banya thu khndiat ke ai kane ka purim kadai ka kerteng ka ba onda ki jiu ki jong u Mordekai ki jong ka Esther ki job ya ka ban yale persha ya kini ki Persia ki ai kerteng onda ki ladap ban job ki ai kerteng ka purim bat ya kane ka purim ki ju yai le niam na ka wei ka snem sha ka wei pat tat hadu kane ka por ka bamenta bat ngin ya lech pat ha kata ke ai ka kamba jong ka purim ha ka por ba une uhaman udai unong shun jong ki jiu ha ka por ba ki jiu kim shem ladem ngu ya u te kumta u isi ya kini ki jiu uhaman utho ya ka shiti ya ka ban penjot ya ka ban penyap bat ya ka ban penduk no ya kini ki jiu te kumta ki jong ka Esther la dangin pulih ha ka lenong ka baprang yo iba ka Esther ka lej ya ka ban dem hakmat jong usim bat ban kerpat ya u baladalong ka bala ya ka ban on ai ya ka ne ka an ya ka ban penyap ya ki brio jong ka te kumta usim ru uklam
uklam ong kumno ya ka henry kawe ka ba usim uklam pendam no ya ka ne ka an henry u ong pila ban yarda ya la de te kumta haswa ba usim un pas no ya ka an ya ka ba ki jong u haman kin penjat ki jiu kila kre ya la de bat kila ya lumlang ya ka ban yale persya ya ka ban yada ya la de te kumta ladangin pule ngio iba ki jiu onda ki yale persya kila ban penyap bat kila ban penjat kat bagiman habaki yada ya la de te hangni ngila ban yo iba kadai kajing don ringkat lang kajong ublay but hakapor ba ki jiu ki ale persya ya ki jong uhaman ya ki nong persya ki babun na ki jat benriu persya loong ba ki kela jiu dei nakadaw ba ki yo i bat ki shep tieng ya ublay ujong u Mordekai bat ya ublay jong ka Esther but ke ai ke bang kwa ban ong na banta jongi ru kumjo ba ublay uba manga bat maphi ngi shakri ula ban le kaju ka kamba kumba upin ya kibriu ki jong uhi but ke ai ke ba ngila ban yo na kaniru ke ba ublay umsham la i no ya kibriu ki jong uhi but ublay utrang ya kaban penim ya kibriu ki jong u ai ba manga bat maphiru nginlong kita kibriu ki be ya le persya ya ubaman ubakwa ban penjat ya ka jingim ka jonga ban jong phi ubakwa ban penyap ya ngai phi bat ban pendo ya ka jingim ka jonga jong phi henrei ublei ngingech kem ba ula ban le ya ka kamba ya ka ba uklem i no yangi Kublai shibone gidian ya katuka jing batai jong pi ka jing batai shai ba ngila am kam sung tho shu ya ka jing hikai ba ka jing ya shem jong ka Esther ba Mordekai ti shabangin ya poi shaka bakut ashkwa khndiat ban shu ban ya ka jing ya shem jong ka Esther ba Mordekai kham tam ka jing ya shem jong ka Esther hakani ka kapor ba ki shong ha ri Persia kani ka dei na benta ki kenthai samla jongi ki badan ha ka jinget ki badan ha ka balang bon sien phila ban ya shem ki jing ki jing tenjo ki jing janjar ki ba pher ki ba ngi kum ki shin rangim la ban sungu tho andai dei kum ki ni ki por ba ublei ubo khnang ya phi khnang ba phin long ki nong phla ki nong ya sa me khubor ba dei kum ki ni ngi dei ban shem ya ka nuksa jo ka Esther ba ho ngi long ki kenthai bre andai ublei ula ban pen don kam ngi kum ki ni ki por namar ngim la ban bo sho di ki wei andai dei abo khnang na ka benta jong phi akwa ban pet hani khndiat Police pang ke Esther ka ba shem na ka kot ba thok Mrs White ka ong hani ka jingwat bania shapang ka kam ki kinthai ha ka jingya dei ba ka kam ublei ha ki por ka testament ka barim kin hikai ngi ha ki ni kisngi khnang bangi la ban le ha ki por ki bakir ke ha ki por ba dan kam bakir ke ngin am ya kendo ki jing ki ba kas Esther kala ya kendo henry ki kinthai ki bala IT shisha kila banyadan benta hakiba bon ki kep ki jing shem ki badon kam ya kani lale da ki babon bat dang bon ki bandang le ti kanai ka jing kentu ya pi baro batong ini shem nuksan ke Esther bah ki por badan kam bangin IT lo jelade bangi de man ju blai baknang bu blai la ben pendan kam ngi ti shwa bangin penkot nai kani ka program jangi ngak pat je Ebenezer ban ai ka jing duai penkot tong ini duai ko khpa jing ba beneng ko ble shiboni ablay yakani galat ka pamela ayangi bangi la snyoto yakani ka Sabbath school ka ba me kwa yangi ba ngin snyoto akan rat hakini gisngi ba khado ai ba ngin long kita ki Mordekai bat ke Esther ki ban ying scam ban pla nambata ki bru ki jongme akan rat kumba Mordekai bat ke Esther ki long ki bru ki ba nambata ka jingai nambata ka jing shania jongki sibon ki jiu ki la yo ki jing kumta akan rat to pendan kam yangi hakini gisngi ki ba khado khna ba ngiro nambata lengba ka jing pla jangi lengba ka jing next scam jangi hame khna ba sibon ki bru kin tip yame bat kin yo ki jing pen kuble sibon akan rat ba me men snyau ya ki jing duai red ke jonga bru bapap kerteng jong jisu ngadwai ni baro amen amen